Kini Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nong ti walang. Kini kilong kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Yakendu Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi ya uko Chief Executive Officer ke Netflix utet sarandos banekran halor ki lar ban kentiu ki lar pathai khubor bat ya ki jingpen bernya. Ka sarkar jila ka lakhmi bnya ya ki daw ternai ki bapenlong ya ka jingsle manna kapor ha ka than jarabat laong Menteri Rangba konrat ki sangma. Bat yo khur ki nong ilakai karate ka Meghalaya Prapu Pratli ki takma ha ka National Karate Championship ka bala long ha Kolkata dangshen. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi ulai kendo yo co-chief executive officer ka Netflix utet sarandos ha New Delhi banyakran halor ki lat ban kentiu ki lat pathai khubor bat ya ki jingpen bernya. Modi ulak daw ya ka jing rospa jong ki khana pateng ba ka jing bon jong ki sap ki phong bat ba ka India ka don ya ka jingla ban long ka wei ne ki ri ki ba khamat do ha ka parthai ban penmi la ki jingpen bernya. Ke Netflix India kalapan penaru ban pelat ya ke Netflix India Storytelling kabalong ka sin jam ka bathmu ban penroy ya ki sap ki phong jong ki don sap ling ba ki jing ai jing hikai da ka jing trelang ba ke Indian Institute of Creative Technologies bat ka National Film Development Corporation. Menteri Rangba ka jila konrat ki sangma ulaong ba ka sarkar jila ka lakhmi binya ki daw trenrai ki baju penlong ya ka jingsle man la kapor ha ka than jarabat ha ka jo kapor ka Meghalaya ka trelang bat ka sarkar Assam ban wad hilat kilenti ki ban ne bat ki ban chan slem ulaong ru ba ka wei ni ki daw ba khamat do kalong ka jinglong jong ka jaka ka balakala nadu ka jingti surok ba ka jinglang jong ka ha khrum jong ki jingkieng flyover. Menteri Rangba ka sarkar Meghalaya konrat ki sangma ulaong ba borok artli ki jila ki nya trelang ban pendunai ka jingsha penthut jing ki palba namar jong ka jingsle ka jingsle ka wan ra jing thot ha ka jingya ki kali ki motor ha ka surok ba gowa hati Shillong ka bakta shi sha ki nong let nong wan ba ki kam ki jam ki ba man la ka singi jong ki nong shong shnong. Ka sarkar Meghalaya ka khot application na ka banta ka tourist body scheme jongka da ka jing thmu ban pli ki lap ai kam ai jam shi ki samna traishnong bad ha ka joko por banyo pen khlandu ya ka karkhana jongo kai perthai ha ki shnong ki thau ka directorate jongka tourism kan sathung ya ki tourist bodies ha ka leng ka ki jaka jengok kai ki badan harilom Khasi jentia ribhoi bakin samran ki nongwan kai ba pen pau perthai ya ka kol shorten rai nalo kata ki hab ban khmi ru ya ka jing biang jong ka lek ka wan bat ya kiwe ki jing kam jong ki nongwan kai badan penthi kana ya ka jing singan na ka banta jongki ki ba apply ki diben long ki ba preng kerta khat phra hadu ulai posnam bat ki bala pass ya ka class 12 ki samla ki ba shaji ki cha thungkam shwa shisnem kum ka contract bat ka jing siu kan long kat kum ka dor baismi ba ka sarkar ka juai bat ki nyo ru ya ka uniform bat ya ki identity card ka jing khot application online kan play tat hadu ka khat sau trik nailar ling ba ka tna tourism ki jingking jri bat ki krem motion jong ka Meghalaya kim shimna shakan thup ha ka list ka bathmai jong UNESCO World Heritage Sites menta usnem wala kata kadang don par ka jingkrimen ka bathmai namar ba ka India kala ai ka kerteng jong ki jingking jri ka Meghalaya ban sha itho pat ha ka UNESCO World Heritage Cycle 8000 nyo ha ka wei par ka khubor ka sarnat ka badan ha Uttar Pradesh kala rung kerteng ha ka UNESCO World Heritage Site ba ka dei ka jaka pensa nam ka ba sausan na India ban rung ha ka tika thop ki krem ndai jong ka Meghalaya ba ki jaka lom jong ka Nagaland ki dan menta ha ka lenti ba la ban sha pani thu kham hadien da ka UNESCO ka sarkar jala ka don ya ka jinget ka baskem ba ki jingking jri jong ka Meghalaya ya ka bala penne nadu ki por men ba rim ha ka por haman la ka pateng shengin sa yo ya ka jingsha ithu ha ka parthai ya ka ba ki dei hok shi sha ban yo kani ka khubor ka wanshpi na ka Akashvani Shillong. Kat bagari kadang pen krek ban rakhi pendan burami kelingku snem ka ba prapo jeng ka jingyo lailu kari na ka jing sinshar nongwei ka Akashvani News Shillong ka wan lam shapi ya ka thop ai jing tip ki ba kerpang ha ka be de ba ka lama jong kari na du ka nyautrek hadu ka khat sautrek wat pep ban ngap ki jing ai jing tip ki ba skautanat shisha shapang ka lama lairong kari ka ba ngidon ban ai menta ka sngi
Tu pitip ni baya kalama lairong jongkeli kaba menta lawan ra haka apo arterik unai tung khatkhendai spa sapunyo. Ya keni kalama lairong la penher ningkong haka khatsan terik unai lar haka snam khatkhendai spa sapunyo. Kalama lairong keli kalong kadang jongka jingeteli barka jinglai luin. Kumjoru kadang jongka jinglen ladi jongki riu dri. Kasap jong Ashok Chakra ubalong rong blue badan hapding jong kalama lairong udon apu sao tuli ki spook ki balong kadang jong kajing kiyo kahong bat kajing beteng jong kajing yale. Katumentan kadai kajing shisha kabangi la pensngau shpi menta kasngi halor kalama lairong jong kari. Kani kadai ka Akashvani Shillong ngin beteng biang menta ya kakubor. Katanat Youth Affairs lingba ka program My Bharat ka kentu ki samla nongsong snong jogari banya shimta ka National Flag of India quiz 2008 rio hashwa jong ka khatsan tarik unailar ka bari ka sngi rakhe ke lingko snem jingyo dai doi kari an penlong ya katai ka online quiz hapo jong ka har ghar tiranga campaign da ka jing thmu ban kan tieu ya ka jing tip jing so tho ka history jong ka lama kari bari ka jinglong kodor jong kari ti sinsari Kinong isya mentakin haban jubab ya arpo tuli ki jingkeli ya ke bagi haban jiet ya ke jubab ka badai hapo ka 10 minit bat kinyo ya ka e-certificate hadian bagi la jubab ya baro arpo tuli ki jingkeli kisamla ki ba pendung kerteng yela di haransan mai bharat bat ki ba pring kerta arpo we hadu arpo khandai snem kila ban yoru ya ka lat ban ne jngok ka ya ki jaka ki badan hakapot ri bat anjit ki kerteng da ka ba shue khalai nasem ka quiz kan long hakijat kitien ki ba per lingba ka rinsan bhashini ka Meghalaya klapan iya ka jingtibet elaka ha ka Indian Challenger Cup 2008 rio da ka bayo khor prapu pratli ki takma ka bagan thup ya sabhui tli ki takma ksiar arhui tli ki takma rupa bat arphun rio tli ki takma tama ha ka National Karate Championship ka bala long ha Kolkata na du ka live hui tri unang tung hadu ka artarik unai lar Kakanhuan ka paganthop nyaw hulay ngot kinong ilakay karate na ka All Meghalaya Karate Do Association amka kilami khma di ka jalaha po ka jinglam jogi nohi kay bat nong khmi ki batbet ka amka ka ay buram yakini ka jingjop sha kinong ilakay ki ba shirhem bat sa kinong hikay ki ba IT lot hakakam ka ay kubli sngongo ru ila sorkar jala ka bla penyo ay ka jingkasan pisa kat kum ka jingpen kre na ka mata ka National Games ka balay pukhanday Kal ai kublai yaro ya barok kinong shimenta bat pen pauru ya ke jingkirmen bakani ka jingjap kan salong ka jing ai mensim shushu ya bon ki khna ki ba angnot ban nyele kai karate ka Meghalaya High Court kala bathai ki pulet ban busat lang hajo ya Southli ki ijahar pershayu MLA badem ka Phulbari USGS Tamur Mominin ha Phulbari Police Station bat yak ijahar ka baningkong bala penrong ha Arai Mile Police Station ka Chief Justice jong ka Meghalaya High Court ka Revati Mohite Dere kala ay ka hukum ha ka por basngap pishar ya Southli ki petition balawan ra da Mominin ki mo ka duma ki dei ki badan ka jinge dei ka jingja ka basosi ha ka por bathmu penlong ki election GHADC ha upnai leber menta usnem ka ying bishar ka shem ki ne ki jing ujor ki dei ki bawan tang na ki thmei pen mi khubor bar ki durki kala ai hukum bade ban aya baro ki record ki bai dei ba ka ni ka kam ha po kala isngi Pratli ki Area Employment Council AEC ki bahap apo Mauhati constituency kile akor computer hapo jong ka Rashtriya Gram Swaraj Abhiyan ban pen khlani ka kam shakri pat ba digital bat ban yo kan tiu sha phrang ya ka tri ka ta ka babet babyang la sam ki ki kor computer da ka bhoirumbong CNRD block ka wei pa ka wei ki AEC ka pet ya kumba Sandli ki Village Employment Council VEC ki bela dan la ka program ki long wemeli ka Mauhati ba Charles Marangar ka BDO jong ka bhoirumbong Dr. Miki Talang bat ki wei ki officer sarkar ki brio sarkar ki labatai shai kumno ban penan kam bhai ki kor computer khnang bakin long ki ba pen mentoy ya baro Katu kani ka khubor kalakut bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ka por phrabaji niya so bagai Delhi station na kamta ka khubor ha ka ten Hindi ban penbot da ka khubor phareng ha ka por phra khatsan minute bara ka por phrashteng niya phai byang sha kani ka studio ko jungi na kamta ka khubor na ka than cha tailam mingi kani ka de ka Akashvani Shillong